Aga jingle kai I League ka TRAU kalala ban pelim ya ka Aizol FC da lai lakaway. Aga ni ka jingle kai ka TRAU kalayo ban penki jar nengkong tang haga minit ka ban reu lengba o Fernando. Bat haga minit ka bakat pra lengba o Gerson ka TRAU kalayo ban tep ya ka gol ka baar. Bat haga minit ka ba lai peusan lengba o Ramdin Thara ka Aizol kalayo ban tep ya ka gol ka banengkong. Haga ni ka jingle kai. Bat haga kelamit kata haga minit ka ba sau pinyau lengba o SJ Singh ka TRAU kalayo biang ban tep ya ka gol ka balai. Bat lengba ni jing job ka TRAU kala kiu sya ka kerdan balai haga mit ya khen pot kat ba ka Aizol Football Club kadang ne haga kerdan ban riu jong ka mit ya khen pot. Haga jing le kai Indian Super League ka North East United Persia ya ka Odisha. Haba pai sya ka ni jing le kai ka Odisha kalayo ban ki jar nengkong tang haga minit ka ban lai pen riu lengba Kuma. Bat haga minit ka ban riu Peusan u Rodriguez ulayo ban tep ya ka gol ka baar nakamanta ka Odisha. Bat haga minit ka ba pra Peusau lengba ka penalty ka Odisha kalayo ban tep ya ka gol ka balai. Reishwa ban kut ka jingle kai kata ka minit ka khandai Peu plus R ka North East United kalayo ban tep ya ka gol ka banengkong lengba ugil. Bat lengba ka 6 rem ka North East United kadang bat ya ka kerdan banengkong na try jong ka mit ya khen point. Bat kadang bat ru ya ka record kum ka klub ISL ka babun tam ka 6 rem. Haga jingle kai Indian Super League. Haga jingle kai League 1 ka Azura Persia ya ka Lyon. Aba pai sya ka jingle kai haga minit ka ba live penreu ka Lyon kalayo ban penki jar ningkong lengba u Dembele. Henry haga kelamit kata haga minit ka ba San Peway lengba ka penalty balakan jat dau Perin ka Ozera kalayo ban sikuliang ya ka shigol jom ka Lyon. Batang hadin minit ka Ozera kalayo biang ban tep ya ka gol pentam lengba u Juba. Kata haga minit ka ba San Pewlai. Adu bukut ka jingle kai ka Ozera kalala ban pelim da lakaway Persia ya ka Lyon. Haga jingle kai Bundesliga ka Augsburg kalala ban pelim dai Waylandot Persia ya ka Hoffenheim. Bat ya ka shigol jong ka Augsburg layo ban tep shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba pra Peu pra. Haga jingle kai Serie A ka Sassuolo Persia ya ka Napoli. Aba pai sya ka jingle kai ka Napoli kalayo ban penki jar nengkong tang haga minit ka ba khat lengba u Warat Kelia. Bat haga minit ka ba lai Peulai lengba u Osimhen ka Napoli kalayo ban tep ya ka gol ka ba ar. Bat dai lengba gini ki ar gol ka Napoli kalala ban pelim da Aranot Persia ya ka Sassuolo bat kadang ne akhli du jong ka mit ya khen point. Haga ba ka tam hadu khat prapon ya ka bawan haga kerdan ba ar haga mit ya khen point jong ka Serie A. Haga jingle kai Saudi Pro League ka Al Weda Persia ya ka Al Red. Aba pai sya ka jingle kai ka Al Red kalayo ban penki jar ningkong haga minit ka ba lai Peusau lengba u Tavares. Bat haga minit ka ba San Peulai Saisin u Tavares ulayo biang ban tep ya ka gol ka ba ar nagamanta ka Al Red. Bat haga minit ka ba Riu Peway u Anselmo ulayo ban tep ya ka gol banengkong nagamanta ka Al Weda. Bat haga minit ba Nyau Peulai ka Al Weda kalayo ban tep ya ka gol pen ya khai lengba u Heji. Bat hada bukut ka jingle kai baro ar taligitim kilaya khai damar ar gol. Haga wai pat ka jingle kai ka klub jong Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ya ka T1. Aba pai sya ka jingle kai ka Al Nassr kalayo ban penki jar nengkong tang haga minit bakhat nyau lengba u Gharib. Bat ya ka bol lai rapan bu dau Ronaldo. Batang Maria sedang ka kelamit kata haga minit ka ba sau penyau ka Altawan kalayo ban tep ya ka gol pen ya khai lengba u Medran. Bat ya ka bol lai rapan bu dau Al Khamdi. Bat haga minit ka ban riu Pekundai ka Altawan kalayo biang ban tep ya ka gol pentam. Henry lengba ka jingya rap jong ka VAR u referee klem ken ya ka gol namar ka de ka offside. Bat haga minit ka ba nyau Peu pra ka Al Nassr kalayo ban tep ya ka gol pentam lengba u Madu. Bat Saisin ya ka bol la rap penbu dau Cristiano Ronaldo. Bat ya ka gol la ken ba ka de ka offside. Lengba ka jingya rap jong ka VAR haga minit ka ba pra Peu ar la penti kena ba ka de ka gol na ka banta ka Al Nassr. Bat day lengba kini ki ar teliki assist jong u Ronaldo la penlong ya ka Al Nassr bakan job haga ni ka jingle ka ar la ka wai Persia ya ka Al Tawan. Bat lengba kini jing job ka Al Nassr kadang ne akhli du jong ka mit ya ken point lengba ka goal difference.